Kilat pathai kubor kidon ki benta bakrau. Ban sanduria ke jing mut jing perkat upai ba. Ngim don jing temu ban keren persyak ni kedeu kti. Ya kanu kalat pathai kubor laong uba Arden. U Presiden ka Voice of the People Party. WPP ba Arden milar basayemoy. U laong ka jing keren jong u ha ka wei na ki jing yelang. Ka ba long dang sien hapen Ursula. Ka long ban pencai syakipai ba. Bat kam don kanu ka jing temu ban persyak ni kedeu kti ya kanu kalat pathai kubor. Ban su kedeu. Hang ne ka Meghalaya Editor and Publisher Association MEPA. Ha kala sengi ublei kala lej ban ya kendu ya uba Arden milar basayemoy. Ban yo jing syai na halor kete kebenta. Pila ban ong. Ba kejing ya kendu jonga bat kinong yelam kemepa kalong kebas ngau tenan. Seiso. Bat ngalayo ban pencai ya kejing keren jonga. Ha kejing yelang paj ba. Hapen Ursula kadai kejing temu. Ban pencai sya kipaj ba. Bat ngalapan pauru ha kiba ngim don kanu kejing temu ban keren persya ya no ya no. Ngim kwa ru ban kedeu kti ya kanu kalat pathai kubor. Henry ngi kwa ban pencai ya upaj ba laong u Presiden ke WPP. U laong ru. Ba upaj ba udon kam ban long ubastan. Ubasien. Bat ubas ngutu ban bisar ya kanu ka kubor. Ki badai bat kinu ki bomdai. Kumju. Kinu ki kubor ki ba shisha bat kinu ki bom shisha. Ha ba ngakren ha katu kesengi. Napen pau ba om tang ba kiwei. Kiri jong ka perthai. Lane ha India. Lane wat hang ne. Kidon kita ki page news. Bat ki kubor lamler. Kapumut ki paj ba. Kinhap ban sengutu. Ngikwa ban hikai ya ki paj ba. Bat ngadaong hiru. Ba ha kiwei ki jela. Ki siu da kapisa ban penmi kubor. Kadon kam namar kata ya upaj ba ban long ubastan. Uloong uba Arden bilar basayumoy. Ha ba pencai ya ka jing keren jong u. Ha kadai ke jing yelang. Kam siam la keno ne kento ya kanu kalat pathai kubor. Uloong ba menta. Kim don syuk tangki kubor ki badon baro. Si kata nadu ki por mensyua. Henry lami sa ki YouTuber cimen. Ki bom la ban kang. Bat manu ula ban lum. Bat pelaj ya ki kubor. Tika kubor ke ba kumno. Kan lej sa upaj ba uloong. Da ke ba benram. Ba ka kamram jong kaseng. Kalong ban hikai ya upaj ba. Bat ukermen ru. Bala dasim ya katei ke jingkren jong u. Kum ke ban yetei. Kan long ke babha. Lada kitu ki badon. Ha kilat pathai kubor. Kisim ya kum ke bantei. Uloong ru ba ka jingkren jong u kan pen perkat. La kalong ya ka sorkar ne ya kanu kaliang. Ba om dei ban pendon kam bakla. Ya kilat pathai kubor. Bat kilat pathai kubor. Ru kin perking. Bat kemi benya. Ba ka kubor ka ba penmi. Kan long. Ka bantei. Bat om ban yelam bakla. Namar ke jingdon. Kilat pathai kubor. Kalong ban ai jingtip sya kipaj ba. Kam dei tang ka kam jong kiseng san perthei. Kabala ban penpha ya ka jingmut jing perkat upaj ba. Henry kilat pathai kubor. Kidon ya ka benta ka bakrau. Ban sandur ya ka jingmut jing perkat jong upaj ba. Ngimdon kanu ka jing temu. Kabangi teu persya ya no. Nap deng kilat pathai kubor. Ngim kwa ihru. Bat kam dei ka kam ram jengi. Ban kedeu kti ya kanu kalat pathai kubor. Laong utei unong yelam. Ke WPP. Shu la ban ram. Ngamdon kanu ka jing temu ke bas new. Lek se la bandai uwei na ki MLA. Ubas ngau kia ya ka jing jong kitu. Ki badon. Ha kilat pathai kubor. Bat ubala pensengau ya ka jing jong kilat pathai kubor. Ha ke yang dorbar tau an. Kublai Shibun.